kajinje tagarunod man kasni nga suk men bantip ba pidang don hasen da jonga当时天天那批那拉斯个乌帕个金木个双喜个门线个门皮龙个都中个金也中啊个金可中飞个并且呀个金也中啊个苏中飞个木萨巴金乌并着米呀个金也哈个金也中啊个khma中飞个龙kum个sni个巴并亏的kidding bakla中个ngam qua hay e lại na pi hang ni ha ka don nut nga bu no fi khi kinh tiền trong phi kỳ long ka jing kar khu ba bên ne bên sai ya ka jing ye jong yi tang shi kin tiền na pi ai bong bay ka pin jot jing mut ka pink man mi xiên pi long ka sni ba khlai nga ka jing gen jong